Hello and ka jingkhublei phi baroh shisien biang ha ka kyrteng Trai Jisu. Ka khubor ine ka por ka dei, kaei kata ka pop kaba u Jisu u ïaleh pyrshah haduh ban da mih snam? Kaei ka pop kaba u Jisu u ïaleh pyrshah haduh ban da mih snam? Ha ka Hebru ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 4. Hebru lynnong ba 12, dkhot ba 4. Ngin pule ïa tu dkhot kaba 3, ka ong kumne, namar to da peit phi sha uta uba shah ïa ki jingkren beiñ jong ki nongpop pyrshah ïa u, ïoh ba phin tlot ngai lyngai ha ki jingmut jong phi. Phim pat shym la ïaleh pyrshah haduh ban da mih snam da kaba ïaleh pyrshah ïa ka pop. Phim pat ïaleh pyrshah haduh ban da mih snam da kaba ïaleh pyrshah ïa ka pop. Nongthoh Hebru thoh ïa kine, bad ong phi, ka mut phi ki bangeit, phi ki phim pat shym la ïaleh pyrshah ïa ka pop haduh mih snam. Nyngkong haba nga pule ine i dkhot ha ki por ba dang kham khynnah, nga pyrkhat ba kane ka dkhot ka pynrem ïa nga, namar ba nga pyrkhat hana nga dei ban ïaleh pyrshah ïa ka pop haduh ban da mih snam. Hynrei suki suki katba nang san, katba nang pule ka ktien U Blei, nga lap ba kane ka dkhot ka khlem ong ïa nga ba nga dei ban ïaleh pyrshah ïa ka pop haduh ban da mih snam. Hynrei kane ka ïathuh ba u Jisu u dei ma u uba ïaleh pyrshah ïa ka pop haduh ban da mih snam. Ma u u khlem kynram dien, u ïaleh pyrshah ïa ka wat la u hap ban jaw snam. Bad u nongthoh Hebru ong, to peit phi sha u, ïoh phi tlot ngai lyngai ha ka jingmut jong phi. Ka mut u ong kumne, phim dei ban shoh lwait, phim dei ban shoh tlot, phim dei ban shoh lwait ha ka jingmut jong phi. Phi dei ban ïai khmih sha une u Jisu uba long ka nuksa jong phi. Peit ïa lade kumno um pynphai ktien. Haba ki nongkren beiñ, haba ki nongpop ki kren pyrshah ïa u. Dkhot ba 3 ka ong, u khlem pynphai ktien, u shah la ka shah. To peit, to khmih sha uta uba lah ban shah ïa kata ka jingleh pyrshah lane ka jingkren pyrshah jong ki nongpop pyrshah ïa u. Te u nongthoh Hebru u ong ngi dei ban peit sha uta uba wat lada ki nongshun ki kren beiñ, wat lada ki nongpop ki kren beiñ ïa u, u ïaleh pyrshah bad um bakla ha ka ktien lane ha ka jingleh. Ka khubor ha kane ka por ka dei, kaei kata ka pop kaba u Jisu u ïaleh pyrshah haduh mih snam? Kumno u ïaleh pyrshah haduh ban da mih snam? Kaba nyngkong ka dei kane. Okay, ngan shu kylli shuwa kumne. Lah ne em ban pynshoi ïa u Jisu? Lah ne em ban pynshoi ïa u Jisu? Don na pdeng jong ngi kiba pyrkhat, em, ym lah, namar u dei U Blei. Ka jingshisha ka dei kane ba, okay, la pynshoi ne em ïa u Jisu? U ju shah pynshoi ne em u Jisu? Hooid. Kaba nyngkong ka dei ba ngi tip ba u Soitan u pynshoi ïa u Jisu. Lah ne em ban pynshoi ïa u? don kiba ong em. Namar ba u dei u khun U Blei. Hynrei ka jingshisha dei ne, ka daw ba pynshoi ïa u, ka daw ba pynshoi ïa u ka dei namar ba lah beit ban pynshoi ïa u. Te hynrei u hap ne em ha ka jingpynshoi? Em, u khlem hap ha ka jingpynshoi. Lah ne em ban pynshoi u? Hooid lah, namar u dei u briew. 100% u dei u briew. Na kata ka daw lah beit ban pynshoi u. Na kata ka daw u Soitan ruh u wan ban pynshoi u. Hynrei ka jingkylli ba bud ka dei kane, u hap ne em ha ka jingpynshoi? Em. Lada ym lah ban pynshoi u, lada ym lah ban pynshoi u, ym da donkam ban pynshoi u. U dei u briew, na kata ka daw lah ban pynshoi u. Soitan pynshoi u Jisu, u ong lada me dei u khun U Blei, to pynkylla kpu ïa une u maw. U Jisu khlem ong, eh, mem tip tang ma nga dei u khun Blei, ngan pyni ïa me. Oh, me kwah aïu Soitan? Me kwah aïu ngan pyni ïa me? Kaei ba ngam lah ban leh namar nga dei sha u khun Blei. Kaba nyngkong ka jingpynshoi kaba u Soitan u pynshoi ïa u Jisu ka dei kane. Lada me dei u khun U Blei, to pynkylla kpu ïa une u maw. Ka dei ka jingpynshoi kajuh hi naduh kpet Eden. Ba kata ka jingpynshoi To ngan ong sha kumne. U Jisu dei ne em u khun Blei? Hooid, u dei u khun Blei. Ha ka por ba pynbaptis ïa u, u Ïoannis ba baptis u ïohsngew ïa ka sur na bneng kaba ong, ha khmih, une u dei u khun jong nga, ha uba nga ïeit bad ha u nga shem sngewbha. So u Jisu dei u khun Blei. Mar shu dep baptis, mar shu dep wan kato ka sur na bneng kaba ong kumta, u leit sha ri shyiap bad u shah jingit 40 sngi 40 miet. Hadien ka jingshah jingit jong u, Soitan u wan u ong, lada me dei u khun U Blei. Kane ka dei jingpynshoi kaba jem bha ban hap namar ka dei ka test ïa, ka dei ka test ïa ka jingsngew khlaiñ jong u briew. Ka wan, kane ka jingpynshoi ka long kumne ka dur. Por dang khynnah ma ngi, por ba dang ïa sharai masi, sha khlaw, sha lum, ngi ju ïa shoh ïa dat para khynnah. Bad teng teng lada don kiba kham rangbah ïa ngi, ki ju ong ïa ngi, me nud ne em ïa utei? Nga nud. Namar lada ong ngam nud ka mut nga sngewrem, nga ong beit nga nud. Bad ka tieng na poh, tang ba ym lei lei nga ong nga nud. Utai pat ruh kylli, me nud ne em ïa une? Utai ruh ong hooid nga nud. Ma u ruh u tieng hi tang ba ym long ban pyni. Shu pyni beit ba nga khlaiñ de. Kata ka dei ka doh. Ka doh ka dei kane. Ka doh kam ju sngewtynnat ba ki briew kin tip ba ka tlot. Ka doh kam sngewtynnat ba ki briew kin ong ïa ka, ka dur ka leh ka ma la daw toh ïoh. Ka doh kam sngewtynnat ba kan ïohsngew. I leh ne sa khmut ba. I pring jang ka de. Kato ka briew kaba ïong, kato kaba ïong, kato kaba lom tam tam tam. Kato ka briew kaba sniew bniat. Kaba tam bniat kawei. Ka doh kam ju sngewtynnat ka doh, kaei kaba ka sngewtynnat em, ka doh ka dei ba ka sngewtynnat, ka doh ka sngewtynnat ba kan ïohsngew ba ka khlaiñ, ba ka bhabriew, ba ym don shuh katba ka dei ka bapher, na kata ka daw ym ju don u briew ba sngewtynnat ban ïohsngew shaphang ïa lade ba u shah kren da kaei kaei kaba um sngewtynnat. Ka doh ka dei kata. So, por ba dang ïarit ïa long kumta. Phi tip kaei ka jingpynshoi kaba suk bha ban hap ka dei kane. Lada nud ym o, lada me nud te pyndeng nongkhyndiat. Ngi ong kumta por sharai masi, ma nud ym o da pyntoh nongkhyndiat. Ïoh ban pyni ba me nud shisha da pyndeng khyndiat. Nangta pyndeng khyndiat. Pyndeng khyndiat kai. Nangta uta ruh ong biang ïa u, me leh lada nud ym o da pyntoh nongkhyndiat. So ma u ruh pyndiat, pyndeng khyndiat. So khyndiat nangne, khyndiat nangta, khyndiat nangne, khyndiat nangta, suki suki ka sdang noh nangta. Kaba khadduh ka dei ïa kurup. Phi tip balei ïa kurup, balei poi sha kurup, namar ba ka dei ka jingpynshoi kaba wan ha ka rukom kaba pynsngewkhlaiñ ïa ka doh. Pynsngewkhlaiñ ïa ka long rynïeng la jong, sngewkhlaiñ ka doh. Ka doh kam ju sngewtynnat ba kiwei kin tip ba ka tlot. So, ma khlaiñ, lada me dei uba khlaiñ ne, lada me dei uba khlaiñ, te pyndeng kein khyndiat ban pyni ba me dei. So, ka suk bha ka jingpynshoi kan wan, ka suk bha ka jingpynshoi. Balei ka, namar ka wan ha kata ka dur kaba pynkhylloo ïa ka jingsngew jong ka doh. Hello. Ngi ju ong ïa ki para lane ki kmie kpa ju ong ïa ki khun kumne ki ong, phi da em salon bha phi mo. Phi ne da dei khun ba tip sngi bha. Phi tip sngi phi leh kata da da. Ha shuwa ba ngin phah kam ïa ki ngi ïaroh shuwa. Ngi ïaroh shuwa nangta ngi ai sboh shuwa ïa ki ba kin sngew ban leh, ba kin sngew khylloo. Ba kin sngew heh, namar kata ka dei ka doh. So hadien ba ki la ïoh lut ïa kato em baroh kaba ngi ai sha ki nangta ngi ong, ki khun tip sngi de, lada ngi phah shim uta u synsar da ki ïeng beit joit. Shu ong kumta, uto u khynnah un ïeng la ka ïeng ban leit shim u synsar. Ban namar phi la dep pynkhylloo ïa ka jingsngew jong u, bad lada um leit un hap ha ka jingpynrem. Um kwah ban hap ha ka jingpynrem, lada um leit ka mut mynta un hap ha ka jingpynrem namar mynta dang shu dep ong ba u dei uba khlaiñ. Te lada um leit em kan wan ka jingpynrem. Kin ong nga te ki la dep ong nga ba khlaiñ. Nga dei ba khlaiñ tang ba balei ngam leit mo. So kan wan ka jingpynrem u. So khnang ba ka jingpynrem kan ym wan, phi ai shuwa u da ka sboh. Ai um shuwa dang ta theh kat ba dei ban theh. Un ïeng la ïeng joit. Ki khun em salon kim ju. Ki khun em salon, ki khun tip sngi te kim ju. Kim ju leh pyrshah. Em, ai ïa ki khun da kata. Nangta kin pynïoh ïa ki. Pynïoh ïa ka dohnud jong ki. Ka dei kata thik kaba u Soitan u wan u Jisu ong, lada me dei u khun Blei. Nga tip u khun Blei te u lah beit ban pynkylla ïa kine ki maw. Namar u dei u khun Blei te mo. Phi ïohi ne em kumno u Soitan u wan. U ha ka im ruh kumta. Phi tip ne em balei U Blei u ong ïa phi ban ym bam na une u dieng, namar ba ka long ta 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 ta. So, ka dei ka shrip ka dei kajuh, ka rukom ka dei kajuh. U Soitan u wan bad ong lada me dei u khun Blei, ka mut, lada dei ma nga, lada ngam poi pyrkhat. Em, lada ngam poi pyrkhat, lada dei ma nga u Jisu, ngam dei u Jisu, hynrei lada nga dei ma nga, shu buh ïa lade, nga buh ïa lade jaka u Jisu. Ngan ong, he he, mem tip seh ba nga dei u khun Blei, he he, ong kaei kaba ngam lah ban leh. Ngan pynkylla kpu ine u maw, brrr, nangta u kylla kpu, men ong, katto dei ïom no, come on ïom. Hynrei ai nguh ïa U Blei ngam dei u Jisu. U Jisu u ïaisah u Jisu. Khun U Blei u ïaisah u Khun U Blei. Bad U Jisu um hap ha kato ka jingpynshoi. U lah de ban hap. Ngan ïathuh phi u lah. Hynrei u hap ne em, em, u khlem hap ha ka jingpynshoi. So, sngap ha ka khubor jong nga ka dei, kumno U Jisu u ïaleh pyrshah ïa ka pop. Haduh ban mih snam. Kaei kata ka pop kaba u ïaleh pyrshah? Ngin peit ïa kane ka por, kaei kata ka pop te kaba U Jisu u ïaleh pyrshah? Ha kper Gethsemane. Shuwa ba U Jisu u leit sha ka diengphna, u duwai. Bad u ong, ko Pa, lada long kaba lah, to ai ba kane ka khuri kan lait noh na nga. Hashwa ba un leit sha ka diengphna, ha ki saw gospel kim da record bha kumno shaphang kato ka jingduwai jong U Jisu ha Gethsemane. Hynrei lada ngi leit ban pule ha ka Hebrew ka lynnong kaba 5, ka lynnong ba 5 ka dkhot kaba 7, ka ïathuh kaei ba jia ha kper Gethsemane. Bad u nongthoh sha ki Hebru u ong kumne, uba ha ki sngi ka doh jong u. Hello, sngap bha. Uba ha ki sngi ka doh jong u. Ong lang ka doh. Okay, ka mut ha ka por ba u long u briew. Ka mut ha ka por ba lah ban pynshoi, u lah ban hap ha ka jingpynshoi. Uba ha ki sngi ka doh jong u, haba u la ainguh ïa ki, haba u la ai ïa ka jingduwai bad ka jingïasaid da ka jingïam bajur bad ki ummat ha uta uba lah ban pyllait ïa u na ka jingïap, bad la ïohsngew ba u sheptieng. Ka Baibl Phareng ka ong kumne, when he offered up prayers and supplications with strong crying and with tears unto him that was able to save him from death, and he was heard. Oh, and was heard in that he feared. La ïohsngew ba u sheptieng. Na ka jingkylli ka dei kane, U Jisu u sheptieng ne em? Hello, hello. Lada phi ong U Jisu um sheptieng, tang ba ka dei da kawei pat, ka dei na kawei pat ka angle ïa kata ka biang hi ban ong u sheptieng. Hynrei ha kaba ïadei bad kane ka bynta ba un leit sha ka jingïap, ka Baibl ka ong u ïam. Haba u duwai u ïam. Haba u duwai sha U Blei U Kpa jong u, ka Baibl ka ong u duwai da ka jingkang bajur. Strong crying. Mut ka jinglynñiar kaba khraw, ka jingïam kaba khraw. Ka dei ka jingïam da ka jingkang kaba jur. Balei? Namar ba u pyrkhat ïa ka jingtriem jong ka jingïap kaba un sa leit mynta. Dei tang ma u ba sngewthuh ka mut aïu ban leit sha ka jingïap. Dei tang U Trai hi uba sngewthuh ka mut aïu ban ïap. Namar u dei U Blei, u sngewthuh ka mut aïu ban leit sha ka jingïap. So na kata ka daw u ïam da ka jinglynñiar kaba jur. Ym tang kata, bad ki ummat ruh. U da ïam bad ki ummat. Ym tang kata, la ïohsngew ruh ba u sheptieng. So kaba dep kane ka dkhot, U Jisu u sheptieng. U Jisu u thngan ne em? Hooid, u thngan. U thait ne em? Hooid, u thait. U Jisu u thngan, u sliang, u thait. U Jisu u sheptieng. U Jisu u bitar. Okay? Namar u dei u briew, 100% u long kum u briew. Bad ka dkhot kaba 15, ka lynnong kaba 4, dkhot ba 15 jong Hebru ka ong kumne, ka ong, namar ngi don ïa u rangbah lyngdoh. Namar ngim don ïa u rangbah lyngdoh u bym lah ban sngew ïa ki jingsngew jong ngi. U bym lah ban sngewthuh ïa ki jingtlot jong ngi. Ngim don ïa u Rangbah Lyngdoh u bym sngewthuh ïa ki jingtlot jong ngi. Hynrei ha kiei kiei baroh la pynshoi ïa u ha ka rukom kum ma ngi, hynrei khlem pop. Pynshoi ne em u Jisu? Hooid, la pynshoi. Ka Baibl ka ong, he was tempted.